Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka Khasi Student Union Mawlai Circle bad Nonglum Unit ha 15 tarik u Rymphang 2025 ka la noh synñiang sha ka Dorbar Shnong Mawlai Nonglum da ki top Sintex, ki khiew heh, ki kitli sha, ki pliang ja, ki tarpaulin kynthup ruh sa lai tylli ki jingthiah khyllung sha ka seng kynthei kaba dei ka nongpynïaid ïa ka crèche kaba don ha ka shnong Nonglum. Na ka liang jong ka KSU Nonglum Unit ka la pynkup burom ruh da ka jaiñ ryndia ïa u Rangbah Shnong ka shnong Nonglum u Bah John Singwar, katba ka KSU Mawlai Circle ka la aiti artylli ki fiber board na bynta ka basketball court. Shuwa ban aiti ïa kine ki tiar la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ba la sakhi lang da u President ka KSU Mawlai Circle u Samla Biangbor Paliar, u Assistant Rangbah Shnong u Bah Wanaibor Kharlukhi, u President ka Seng Samla Nongrum u Samla Rovinio Mawnai, u President ka KSU Nonglum Unit u Samla Wanstep Dkhar bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ki KSU jong ka Mawlai Circle hi baroh kawei bad jong ki unit ruh hi baroh kawei, ba nga shu don tang kawei ban ai ïa ka jingduwai ka jingkyrpad na ka bynta ka jong phi, ba phin ïalong shitylli ha ka kam ka jong phi. Nangta ba phin kynmaw nyngkong eh ïa U Blei Nongthaw jong ngi. Namar ba ka jingïalam ka jong u kam ju ïalam bakla lano lano ruh. Phin trei beit, phin don beit ïa ka mynsiem ban ïa kit ïa bah, ban ïa trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga da sngewkmen shibun ban ïa don bynta kane ka por kaba mynta. Te nga shem shisha ha kane ka sngi ba mynta ba ngam poi pyrkhat. Namar nga dei tang ka president jong ka Lad School, Lad School nangta Lad School. Te ngam poi pyrkhat hi namar ba na ka central body ki ïa send ïa ka message through WhatsApp. Te bad haba ngi ïoh ïa katu ka shithi, te ngi la shu ïa pynkohnguh ïa lade ba ngin ïa wan shane. Namar ba ngim don kam ban leit shano shano. Te na kata ka daw ngi ïa wan shane, te ba mynta i la poi sa ine i para member, i dei i vice president nangta na Lad School. Te ngam poi pyrkhat hi ba na kiwei kiwei ki longkmie ngam tip balei kin poi, tang ba nga shu pan map ïa phi namar ba bun hi na ngi ki longkmie ngi dei kiba bun kam. Na ka Nonglum Unit ka la pynbeit ha kato ka por ban don katto katne ka jingïarap ha kaba dei ba kane kawei ka crèche kaba na ka seng kynthei Mawlai Nonglum ka la ju peit ju pynïaid ïa ka crèche hangne hapoh shnong ka jong phi. Bad ha kato ka por nga ïoh ban ïakren, nga ïoh ban ïasyllok bad ki nongïalam jong ka seng kynthei. Bad ki la pynsngew sha ngi ha kato ka por ba ka jingdon jong ka crèche hangne ka la ïarap shibun ïa ki longkmie ba shong ba sah hangne Mawlai Nonglum kumjuh sha ha ki bynta bapher jong Mawlai, ba hapdeng ki kam ka jingdawa jong ka jingdonkam ha ïing ha sem, ki hap leit sha ki kam ki jam. Hynrei ki ïoh ban wanrah ban buh ïa ki khyllung jong ki hangne hapoh crèche na bynta ka jingbit jingbiang, ka jingshngaiñ bad ka jingkoit jingkhiah ka jong ki. Kane ka long ka kam bakhraw lada ngi pyrkhat na bynta ki longkmie ka jong ngi, ba ngi la tip, wat la ki don la ka jong ka longïing longsem, kiba ki hap peit la khmih ha ïing, hynrei kim shym la ïehnoh pat ïa la ka por kaba kordor ka jong ki ban phai shakhmat sha kum kine ki bynta, ban buh ine i crèche, ban ïarap lem ïa kiwei pat ki longkmie kiba donkam ka jingïarap ha ki kam ka jong ki. Te hadien ka jingkren jingsyllok ka jong ngi, ngi la ïoh, ki la pynsngew ïa ngi ba ka dang mih ki sngi ki por, ngi sngewthuh ka jingnang bun jong ki longkmie kiba wanrah ïa ki khyllung ki hangne, ba ki la donkam sa katto katne ki khyndiat ki dala ki jingthiah ha kane hapoh ka crèche. Bad hooid ngi sngewbha ban pan map na ki, namar ngi ruh ki dei tang kum ka seng samla pule, don ki shibun ki jingeh, ka la slem eh ïa ngi lehse ba ngi lah ban ïarap ïa phi. Hynrei ngi sngewkmen pat ba da ka jingisynei jong U Blei, hangne khyllipmat ba mynta ngi la ïoh ban wanrah ïa kine ki lai tylli ki jingthiah na bynta ki jingdonkam jong phi hapoh ka crèche. Ba ngi ngeit skhem ba kine ki lai tylli ki jingthiah kiba wanrah ka long hi ka jingkyrkhu na bynta ka shnong ka thaw bad na bynta ki briew ki jong ka seng kynthei ba donkam jong ki. Naduh ki snem ki por kiba mynshuwa, Ngi la don kata ka jingthmu kumno sa shisien pat ban ai lad ïa ki khun samla jong ngi hangne hapoh shnong Mawlai bad kylleng ka Bri Hynñiewtrep ba hapdeng ki jingjur ki jingsniew bapher bapher ngi la pyrshang ban wanrah ïa kawei ka tournament basketball kaba ngi ju pynïaid ha ki snem kiba mynshuwa. Ngi ai kyrteng, ngi pynlong ïa ki samla hapoh shnong Mawlai bad hadien kata ngi la pynlong, ngi la pynkylla sha ka Khasi League kaba baroh ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ki ïakhun bad ki shim bynta ha kane ka basketball. Ngi sngewkmen shikatdei eh ba ka dei kane ka jaka kaba ngi ïeng mynta, ba ka dei kane ka madan kaba ngi la ïoh ban sdang nyngkong eh ïa kane ka tournament ka jong ngi. Ha kato ka por ngi i ka jinglong jingman ka madan, ngi i ka dang long da kumwei. Hynrei nga sngewkmen ba haba nga poi mynta nga nang ong ïa ki rangbah shnong ba ka la kylla shikatdei eh. Bad ngi i ba kane ka dei lyngba ka jingtrei shitom jong phi ki nongïalam shnong, ki seng kynthei bapher bapher, ki la lah ban pynwandur kane. Bad nga sngew ba kane ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki samla shnong bad kumjuh khamtam ïa kito ki samla ba ju don sap, ba don khamtam ha ka jingïalehkai basketball. Bad ha kato ka por kaba ngi la dang pynïaid ma ngi ka tournament bad kumjuh ngi ha kane ka khyllipmat ba mynta ngi i ba kane ka basketball board ngi dang buh da kine ki lyntang lane da kine ki plywood. Bad ngi la don ka jingpyrkhat, hooid, wat la ngi khlem shym la lah shuh ban pynlong ïa ka tournament hangne hapoh shnong jong phi, bad ngi sngewthuh ka madan kam pat long dei ta standard size, bad ngi hap ban rah sha ki bynta kiba pher pher ba ïahap kum standard size jong ka tournament. Hynrei ngi pyrkhat ba kane ka madan ka la ai ka jingsynñiang kaba khraw ïa ngi kum ka seng, na ka bynta ka jingdonkam jong ka seng. Bad khamtam ngi i ba ka nangne na madan shibun ki samla la sei kiba la mihkhmat na bynta jong ka shnong Mawlai kumjuh na jong ka jylla hi baroh kawei. Te ngi don ka jingpyrkhat ba balei ngin leh ei noh ban ai lang khyndiat ka synñiang sha ka shnong ba kan ïoh ban pyndonkam, ban pynbha ïa kane ka madan. Bad hadien ba ngi la don ka jingïasyllok, la rai ban ai noh da kane ka fiber board, kane kata ka board kaba dei da ka fiber, kaba dei da ka kynja jri. Lehse ngi ïoh ban pyndait hangne hapoh ka shnong jong phi khnang ba ki samla kiba ïalehkai, kiba pyndonkam ïa kane ka madan kan long ka jingkyrkhu jong ki. Namar ka ju don ka jingong lada ïoh ka jingpule, ka skul ka jingpule kaba bha, ki khynnah ki mih kiba kham stad, ba kumjuh ruh lada u khynnah u lehkai ha ka madan kaba bha, ba nangta ruh ka ïoh ka jingshemphang kaba shuh shuh. Te sngewkmen ka dei ruh ba na ka liang ka KSU Nonglum Unit sa shisien pat, wat la ka bor ba rit, ka la ka jingsyllok lang bad ngi Mawlai Circle, kumjuh bad ka CEC, la lah pat ban wanrah ïa kine ki tiar. Ngi hangne hadien ki jong ngi ki don naduh ki Sintex, ki khiew, ki ketri, ki pliang, kiba dei kiwei ki bynta ba ngi ju phai, ngi ju peit ba ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, ngi haba kiba bun ki shnong, ki pher, ki shnong ki thaw bapher bapher, ki haba don kano kano ka jingjia ba sngewsih, kano kano ka jingkhawai dawai, ba ki don ki longïing kiba donkam ïa kino kino ki tiar, ki ju phai khmat, lehse bym lah bym kot bor ki ju phai khmat sha ki shnong ka thaw. Te kane ka sienjam jong ka KSU Nonglum Unit, kane ka sienjam kaba nga sngew ban ai ka jingïaroh na ka bynta ka jong ki. Namar kine ki tiar ki lehse lada wan kano kano ka jingdonkam ïa ki paid nongshong shnong, ki lah ban shim ban pyndonkam lyngba jong phi ka dorbar shnong hi baroh kawei. Tang kato ka miet hi haba i Arsan haba shnong i la phah ka WhatsApp ïa kato ka shithi ba phi la don ka jingmut ïa ba phin ai noh synñiang ei ei ïa ka shnong Mawlai Nonglum. Lyngba na ka jingpyrkhat kam jong phi, ka komiti jong phi na ka Mawlai Nonglum Unit, kum la pynkren mynne na i Bah Don. Ka dei hi ka jingïalam, ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa phi ba phi la pyrkhat ïa kane ka shnong Mawlai Nonglum, ïa ka jingdonkam jong ki tiar. Mar i tang ïa kane ba phi ai ïa kane ïa ka executive committee ruh ka la dei kaba la shongkhia, nga trai ban thied kane shano ruh phi ym ïoh. Ka la dei kawei kaba sa history pateng la pateng la nang ïa buh ba ka la dei kawei kaba shongkun. Haba phai shadien ïa kine ki jingthiah, nga dang phone ïa u president jong ka seng kynthei ruh. Ma kum phi khmih lynti ba u wan pynbun sha ki jingthiah, ma phi kine ki la ïa poi. Hangne ka la dei kaba shongkun ma ki dei kiba donkam ma hapoh kane ka crèche. Hooid, ngi ai khublei shikatdei ruh ïa ka Mawlai Circle ka KSU kaba la ïa trei lang, ki la noh synñiang lang ha ban pynbiang ïa ki tiar ki tar. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Da kaba kmen, ngi kum ka shnong ngi pdiang ïa kine ki jingai ka jong phi naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Bad ngi ong kumne, kine ki jingai jong phi ki dei ki jingai kiba mih na ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Bad kine ki jingai ka jong phi wat la ki long kiba kumno kumno ruh, hynrei sha lyndet ki don ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba pdiang ïa kine ki ei ei baroh. U Blei Trai Kynrad un nang ïai kyrkhu ïa phi ki nongkitkam Mawlai Circle, kumjuh ïa ka seng kmie, ïa ka unit, la ka long hadien Nonglum, hadien kiwei ki shnong jong Mawlai hi baroh kawei, ba phi nang ïai shakhmat ha kaba phin ïatrei ïa kane ka kam kaba bha. Nga kynmaw ha ki por ba ïoh result khynnah klas 10 ki snem ba kim ïoh admission. Katno sawdong ki kpa ki kmie ha ïing ba ym ïoh admission. Katno ki sawdong khamtam ïa kita ki khynnah kiba ym ïoh admission. Hynrei lyngba na ka jingïarap ka jong phi ki KSU, lyngba na ka jingïakren ma phi bad ki principal lane baroh ki ïoh admission lut. Ka la roi ka jingkyrkhu, nga tharai na pdeng kito kiba la pynïoh admission mynta ki la ïa kiew ha shaphrang ha ka jingpule puthi la ka kam ka jam. Ym dei tang hangne hapoh state, nga shem ruh wat sha Delhi haba don kano kano ka jingjia ruh phi ïa noh la. Khamtam eh ha kane ka snem kaba don ka jingjia hangtai hapoh NEHU. Ngi ïa tip lut kato kumno ba ki shah thngan, kumno na ka liang phi KSU phi la ïaleit ha kaba leit ai mynsiem ryngkat bad ka Mawlai Town Dorbar. Te ngi kita ki baroh khoit ki dei jingkyrkhu sha lyndet kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Kyntien kaba ngi ong ha kane ka por na ka liang kum ka Nonglum, ïa ki nongshong shnong baroh kawei, ïa shaphrang ko samla. Wat sheptieng, ka ding wat sheptieng, ka leh wat sheptieng ko. Wat haba phi don ïa kata ka hok ha phi, phi don kata ka atiar kaba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa kita kiba wan ban pynsniew, ban pynjot, ban pynpra ïa ka shnong ka thaw. Kita ki kyntien, kita ki kyntien ïa kaba ngin ai mynsiem ïa phi. Kita ki kyntien ki long ki kyntien ïa kaba ngin pyntip ïa ka jingleh bha ka jong phi. Ka shnong kan ïai don ryngkat bad phi ki por baroh.